Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Trai Jaka bat ki Nongrep na Shnongrim ki basakta na ka mining ha luom serman ilaka Nongkle. Ki penpau ka jing sngongo bat ai Khublei kerpang ya ka Khasi Students Union. Halor ka jing yang scam ban pen sngo ya ka jing jongki bat bandawa ya ka hok jongki brio ki basakta ha ka Shri Cement Project. Ngi sngongo ya ka KSU namar kal penong ya ka nikamat ban poi ka sorkar. Bat ban penbo ya ka sorkar ban pej benya ya ki jing ki bami halor ka public hearing jong ka live hoi tarik naitung arajar arpo henriau lo ongka kerwo na ki Trai Jaka bat Nongrep. Ka sorkar menta kala rai ban thong ya ka independent fact finding committee ban tokit ya ka rukam pendong ya ka public hearing ka jing shimbenta ki kinhun bat ki mat ke bede bat ka mariang. Ka sorkar kala rai ru ban pensange ya ki kam jong ka Shri Cement hadu ba ka committee kan pendap ya ka jing tokit. Kalau ong baki kwa ban penpau syai bakani kamdei bandong kecingkut jong kamat kecing kebakong san jong Trai Jaka halum serman kadangsa kecing dawa ban penbechwa ya kecing long trai bat ka hok halor ki Jaka shua ban beteng ya kinu kinu kam ki bedei ban ka project. Shu kilo ong banaduk basdang Trai Jaka kila dawa badei ban penbechwa ya ki Jaka bat ki hok jong Trai Jaka kenang ban anomi kicing ya kaja kicing ya per jingmut bat kicing ja ki basngusi hakalawei kajing bom sngap ya kajing uat ber kajing kerpat jong ki brio ki basak ta kala banwan ra ya kajing bom syong suk syong san haka imlang ka salang kila dawa baka fact finding committee kanlong ke basisha bat ke balai lut bat baki Trai Jaka bat ki Nongrep na lum serman kin yo ya kalat ban pensngo ya kajing shisha bat kajing jong ki kajing toket ka de ban kentup ya ke ka belaja haka sngi jong ka public hearing kentup ru ya kajing khanglat ya ki Trai Jaka ban poi shaka Jaka long hearing. Trai Jaka bat Nongrep ki dawa ban penbet shwa ya ka hok jong Trai Jaka penbet ya ki jing shwa ban beteng ya ka project bat burom ya ka hok jong Trai Jaka.